Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Na marka jing kenduk jing juki samla ke South West Castles District. Ki badannya ke sab kepong haki kami lekai sports ka Khasi Students Union South West Castles District Unit ha po ka jing alam jong Presiden usamla Forward Man Nongrem ka lalit pensngau haki tendong skor jong ka Deputy Commissioner ke South West Castles District ka kong Karamai Karkongor. Kani ka jing lait pensngau jong ka seng syakni ka kliek nong sensyar jong ka South West Castles District kalong bawat laki samla lekai sports kilawan ra ya ka nam ke burom ya kani ke district Henry Kim Shim layo satya ya ka jing itu nalor baki day ki bawan na kilong yeng ki bakham duna ka yo ka kon bat haba kilet mi khmat la ka day na ka district lani na ka jilla ki haban sehi na la ka jong kapla klem kunu kunu jing rap jong ka tanat yele ka sports jong ka sarkar jilla babder kat berkijing juki samla na po ka district Brookway ki baju ki samla ki bayila ka sport ki baju mi khmat ya ka dong katany ya ka jala berkunjuru ki bala lej mi khmat wa dikir India sebar jung kari habder kat berkijing ki baki ki ya kenduk hagaliang ka pisa la benong haga baki lej mi khmat napok kan ka dong katany jongi kimat subun gijing bagi juan kenduk ingi ka seng manpan gijing rap la kalong gijing rap pisa berkuai-kuai ki jingrap la bendai ki tiaro ki juan macungi ban pensngongi kita gijing paraden bangi layo baneh tai tiar pedang jongki la clear ki bahato na kaliang juga DSO ka erap ne meki hagder kat bat kita gijing lo jingsep ki baki ki lej mi khmat na kan ka la kalong ya ka district ya ka jala batuat ya kari India ru perkuai harai ka bas ka jubab ka bangyo naki kalong ba kimyo ai na kliang juki kimyo ai ka ba nakliang ka sports le ka DSO ka ai ki tenak takadaw ka penlongi ha ka sengi ka bamta benginya kenduk ya ka DC benginya keren bernilai keren ha ka kat berkata ka benta berngi mingla kentur di DC ba lakno kan tahu kilati menerap ki samla nor ke babon ni skutu ki samla chung hene ki balaj mi khmat ha ki lampung ilakai baper nalor bakilong ki brew ki nalor bakilong ki brew ki bawan na kilong ing sem ki badok ki lej mi khmat syaki jaka ki bajengai ki janjar ka bailaj bawan ki janjar ka baibam ya ka baibam te nakata kadaw nilayo bane keren bagi disi bakal kumno kan tahu kilati nomor menta ngi bak hapo juga district sports officer kadan kato ka DSPS kaba kakailan juga to kala keren sai 4% naga jingmang pisa juga sarkar naga bertak to kalaban ai kum kenja scholarship naga bertak ki nuk samla dan sap ki ban napok kan ka dong katany ti hadin kata ngilayo baneh keren ya ka disi bagi disi na kaliang juga disi kelar masa penbaj ya kane ban lom ya ka komiti rengkat ban DSO baneh keren ya penbaj ya kane kenang ba kirukin ai ka bahatam iki samla ki ba jumi khmat ya kane ka dong katany haki sport baper Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with a mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.